ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ha ka shitarik ubnai risau 8,000 arpuai uba Dapmon Pohtan ulayo ban Pyllait im ye iwei Khun Khla Thapsim kat ba idang penkhoi ye ka plau jong ka jaka penmi boarding ka badan ha ka snong lakro uba Dapmon Pohtan rengkat ka jing senran lang jong uba Edi Keri Pohtan ha ka lai terik ubnai risau 8,000 arpuai kilalek IT no yo new Khun Khla Thapsim shaki bor penya jong ka tanat wildlife ka badan ha jowai Uba Edi, uba Deiru Presiden jong ke Jentia Students Union war Jentia Circle, ulah kerpa di kipai ba ban kiar kat bala, nagaba penyap di kimerat kimereng, henrei la jia ba kilap, ye kinogino kimerat kibawan poi sajan kisnong jong kibreu, kidei ban pentip marmar syakatanat wildlife, kenang bakin le ye kebadan kam, henrei amban su penyap ben ye kimerat. Baterai ni apa nak mini hydroelectric project adin ba mencis ni bila ayo ban Pyllait im ni Khla Khun Khla kebai kat du crowded leopard mas yo ban kem ni bila pentip du sakatan wildlife Khla bata ini bangin sumar u ban walam ni stesa juai te kalong du ke ba sultanat nomor ba ini Khun Khla ide kentai but ibalong ru itai endangered species iba kabumut by bala jando jai ti kani ka kathain ru ka bangi khat kal kro ka di ka weng na ki chaka ka ba bon gini ki jai marat ki ba jando jai but ka bangi sultanat nomor ba ni mentai la yo ban Pyllait im but ni kepak du sa bro iki no so snong jogan ni kathain nadu ngi snong amanai sendai bat kiwi pat snong bakin yale ban sumar sukiar ye kini jai imrat ki jai jentau nomor ba lada ngi penyap yakum kini ki jai jentau kan selong ka jindo yangi taderu bau new jai jentau ngi thrai ba bau new Khun Khla ngi thrai ubala light no nai kime jung i te lada ngim Pyllait ru ni trayo le se ila banyap te ya kata kadau ngisim kia ban pentip kenang-kenang saka wildlife department kenang bak sarkar ka la ban le badan kam uni udi tau Khun Khla bang la yo ban Pyllait im ha ba uba Dapmon Pohtan du jitri sistem ju la yo ban bat no yu kot ba dangmut ban pet nomor ba ni soto ba imdon so ye kime te kadang ba in light na kata gajing sa bam hagi wei pat kimrat te ila simkia ban bo ban sumariu but mentar ski hadin aski in le tempano use desa joy the wildlife department nambakan le badan kam bat bakan suma suker